Tonga kepada paralok ki bapej ini video mentah bat ngai scam gani video kan long jingir ku nanta jupi UAPA baling tlot haga jingngeit bon napdeng jongi ni syayongi digentin bang ni tlot haga jingngeit doai nanta jinga namar ngatlot doai nanta jinga namar ngatlot baling tlot haga jingngeit ketin ke jomble ka ong ba ke jingngeit jonga jupi ke jia da ka bangi sngow ya ketin ke jomble bon napdeng jingi ni don napdeng ke jing tlot habawan ke jing ke jingle nginomla banile persya nginomla manya sprang namar ke ke jingngeit jonga jupi ke tlot bat bon ro napdeng ki bru hagini ke sngi habaki yo ye ke no ke jingpang kamtam ke jingpang ge bon mo gini ke bot jingdom ki trei hagi bon hagi babon ki bru kadaw kolong ba ki tlot ke jingngeit kimla banile persya ni kimla ban duai tu kemudian boman kan pet itu bro. Bat sibun bro kudan pedang gejing gejingle gejing apat gejing apra kimla mania sprang kadang kolong ba ngidon pedang gejing tlot hagani gejinget ke bangi ngidon haujis crash ngam tip kan ngun pedang jopi apa pisong piyit yelede piyoi ba pi long kita gebri ba tlot haga jinget anre gani kadang kolong ba paling tlot haga jinget ngitlot aga jingngeit namar ba ngimlong kita gibri ku iohsngew barbor ye kasur no blai leni ka te kaktin ga jong blai ujisu ulong ta ubri uba barung barbor syakata ka kamera ye ga ban iohsngew no pa ujong kaktin ga jong blai ka ong baga ba ujisu barbor urung bat kaktin jong blai ru ka ong kumbang ala ong mentan baga jingngeit jonga jpi ka jia da ka basngew bangin klan haga jingngeit kabadon kam ngai pi galong bangi deban iohsngew barbor na uchis quest bangin iohsngew barbor ya ka ktin ga jong blai bangin puli barbor ya ka ktin ga jong blai larangim long kita gebru ke ba Kiba terang ke pasliang ban iohsngew barbor Kynmaw kini nginomla malong kita gebru ke ba klan haga jingngeit ngin long ba kita gebru ke ba tlot haga jingngeit ladawan ge jingle haga jim ga jongas pi Kynmaw kini nginomla mane sprang ni tlot ban ni pha duai bat don ro giba phaidin habaki mat habaki don pedang kata gejingle habaki don pedang ke ga baki mat aga jim bachki kadang kolong ba mangaw no phingim long kita gibru ba ki bakwa ban iohsngew barbor ga ktin ga jong blai ngakwa ga ban ong phingini ga si ba mta plok wesinga long gibru iohsngew barbor ga ktin ga jong blai shong barbor ki jat ujus quest snap iga sur ba ujisu ukraine phi snap iga sur men sem khoi ka ba Ukraine ni pin da ka ktin jung bat ka ba phi iohsngew la ba da ka ba village ke jingseng da ka ba village ke bible study don kam ngai phi begin iohsngew barbor ye ka ktin ga jong blai om tang ne gi skri ga jong blai om tang ne ga jingseng ga bangile om tang na gi no gi bible study om tang ne gi no gi paralok ga jungas pin re kham tam ka bang iohsngew dalade ye ka sur ga jong blai da ka bangi shong hakijat ujus quest da ka bangi shong bat puli ye ka ktin ke jong blai bat kata kalong ke bokodor hadu kata nalor pengio iohsngew marwe ke bangi shong hakikat ujus quest don kamro ingai phi kumong mentan bangin lech ke jingseng bangin iohsngew ye ka ktin ke jong blai bangin iohsngew ke jihkai nagi skri ke jong blai bat kat bangi dang iohsngew malaga smi malaga mit malaga step kata kan ke jingngeit jonga spi kadang khlan kata kan ke jingngeit jonga spi kadang khlan bat habawan ke baro ke jim jonga spi nginom long ki bru batlot ngilla banile persya namar ka khlan ge jingngeit jonga spi namar balai bangilong ki bru ki ba sngow tenat man iohsngew barbor ki ba shong barbor kichat ujus quest ki balej barbor sig jingseng lang ban ngakwa ban ong pi perlu ja lada don pedang jong pi menta pi sngow ba pi don pedang ge jing tlot haga jingngeit ngakwa ban ong pi phai no ujus quest sedang no nadu ge ni si ban shong barbor hakichat ujus quest ban iohsngew ya ka ktin ke jong blai da ka ba pipule bat da ka ba pishong puson ya ka ktin ke jong blai da ka ba pishong puson bat iohsngew ka sur ke jong blai bat kut jimun adu ka ni ke sngi ka man lech ke jing senglang ba pinyo ke jikai ke ba pura na ga ni ka ktin ke jong blai ba pinyo ke jikai ke ba pura na ge skri ke jong blai shong barbor ki jat ujus kes duai belut por ngam ya ka sur ke jong blai pinyo i ki pro bisinga ba ka jingngeit jong pikan khlan bat pinla banyai chaprang lara pidon haganu ga situation haganu ga jingle ngait pinla mane chaprang namar balai
ke jingngeit jumpi ke klan balik ke klan namar ba pisong barbor hagi jat ujus kes ba piyo sngew barbor na ujisu ya ke tin ke jong blai le ikani ke prog bijinga ngi dari pile ikani pinla bani sprang bani le persya ya ke bor jingdom bat aba piyo sngew na ujisu ya ke tin ke jong pidei ru ban ko ngu don kam yangai pi begin ko ngu ya ke ga bangyo sngew larangim long ki ba ko ngu kan ma gini ke jingngeit junga spikan long ga batolot barbor rela dang yo sngew bat ngile ya ke ga bangyo sngew da ka bangi pule ke tin ga jobele da ka bang shong ki jat ujus kes da ka bangyo sngew na ki skri jong blai larang yo sngew bat ngile ni pen ko ngu ile di ngin la man ya sprang ngin la ba le pasya ga bor jidom ki pro bisnga wat ong mangalong bru batolot wat ong mangalong ka bru batolot sedang na ro ga singi ban shong na ujus kes pinu i pinla man ya sprang da ka bor mun sem ko da ka jingtrei mun sem ko namar kat pangidang pelut por batnu rabanu ngan ai nuk sai pi la ki sisam la ki spend time ki pelut por man la ka por ngangi kene ga jingi jugi ka khlan ka jingi de jugi ka khlan ba ki ngai we namar balai ki khlan kat ba ong kat ba ki penbej baro arngut kin ngai we namar balai ba ki la ya pelut por bat ka jingi jugi ka khlan bat gane ka jingi jugi ka khlan ngamut banong kat no tam nam ta ga jingim jungan ji phi ban aga jingi de ba ujus kres kat pangin yo sngew kat pangin yo sngew kata ga jingi ga junga ju phi kadang khlan bat ga jingngeit junga ji phi kadang scam kadang khlan ngin la ro ban ya sprang daga bor mun sem ko chomble bat sibon ge mit sem bodor kinyo jiger khu na ngana phi kuble sibon ublen kor khu baro